Nga ainguh ïa U Blei ba la pynïoh ha ngi sa shisien pat kane ka step kaba suk kaba kmen ha ka jingim ka jong ngi, ha kaba U Blei u pynïoh ïa ngi kumne kumba ngi long. Bad ka step kaba U Blei u wanrah ïa ngi lyngba ka ktien jong u, ha kaba ngi ïoh ban ïa puson lang ki paralok ba ïeit baroh kiba peit bad kiba sngap sha kane ka program Wan ban Mane. Kaba ngi wallam sha phi ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba da ka Good News TV jong ka jingïaseng samla jong ka KJP Synod Sepngi. Bad ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka bynta kaba ngin ïoh ban ïa puson lang ha kane ka step ïa ka ktien ka jong U Blei ka long ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Lukas 18 bad 13 bad 14. Hynrei uta u nongkhrong u da ïeng na jngai, u nud wat ban khmih da la ki khmat sha bneng. Hynrei u la thap ïa ka shadem, u la ong, A Trai, to isynei ïa nga u nongpop. U la ong, A Trai, to isynei ïa nga u nongpop. Ki paralok ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, ka phang pdeng kaba ngin ïoh ïa puson lang ha kane ka step ka long u nongkhrong ha ka temple. Ngi peit lyngba ka ktien ka jong U Blei, kawei na ka sngi lyngba kine arngut ki briew ki ïa kiew sha ka temple na ka bynta ban leit duwai. U nongkhrong bad uwei u riewkhraw u dei u Pharisi. Bad ki leit ban rung ha ka temple ban duwai sha U Blei. Bad kumjuh ruh ngi ïohi hangne ba u nongkhrong u ïeng na jngai haba ki rung, haba ki don ha ka jaka kaba kyntang, lane ha kata ka temple. Hynrei u Pharisi u duwai bad u ainguh ïa U Blei ïa kata ka bor jingsngew lah bad ka jingsngew ka jong u, u long uta u briew uba biang. Hynrei une u nongpop pat u ïeng na jngai bad u duwai bad u kyrpad bad u phai sha U Blei, namar kaba u sngewthuh ïalade ba u long u nongpop. Ki paralok para mynsiem kiba kordor, une u Pharisi u ong, haba u duwai, u ong, ngam long kum utai u nongpop, te nga lah ban shah jingit arsien shi taïew, bad nga ai kawei na kaba shiphew, bad ngam long kum utai u nongkhrong. Hynrei kata ka long ka dei ka jingduwai ka jong u Pharisi. Haba ngi pule lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba don ha ka dei ka Gospel ka jong u Lukas, shaphang kine ki briew kiba don arngut, u nongkhrong bad u Pharisi. Ka bynta kaba nyngkong kaba ngi ïa puson lang ka long, u nongkhrong u duwai da ka jingsngewkynduh. U nongkhrong u duwai da la ka jong ka jingsngewkynduh, ka jingim ka jong u. Kata ka jingsngewkynduh ka jong u ka long namar ba u nongkhrong u duwai ba u ïohi ba ïalade ba u long uta u nongpop, ki nongpop baroh. Bad u la duwai ha khmat jong U Blei kaba u ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. Bad u sngewthuh ïa ka jingtlot bad ka jingduna. Bad u sngewthuh ba um don ei ei ha khmat ka jong U Blei, ba u ïohi tang kiba snoh rynjang ka jingim ka jong u. Ki jingduna ki jong u nongpop, u ïohi ïa kata kaba u ïeng na jngai bad u don ka jingkhynñiuh ha ka jingim ka jong u. Namar kaba u don ka jingsheptieng ban leit ha khmat ka jong U Blei namar ki pop ki jong u. Bad u ïohi ïa lade ïa kiei kiei kiba u la leh ka long pyrshah ïa ka man ka jong U Blei. Bad ki pop byllién baroh ki snoh ka jingim ka jong u baroh shi rynïeng. Bad u donkam ka por kaba u duwai, u donkam ka jingïarap ka jong U Blei, u donkam lada ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad u sngewthuh ïa ki pop ki jong u ban ïoh ïa ka jingmap na U Blei, ban ïoh pdiang ïa ka jingpynim. Kata ka long ka dei ka jingsngewthuh bad ka jingkwah ka jong u nongpop ban mad ha ka jingim ka jong u. Dei tang da U Mynsiem Bakhuid, dei da ka jingmap ka jong U Blei, ka jingpynim ka jong U Blei un ai ha u. Bad ka bynta kaba ar pat kaba u nongpop u duwai kaba u don ha ka temple ka long ka jingsngewsih kthang jong u halor ka kaba u la leh. Bad ïa kane u pyni da ka dak, u thap ïa ka shadem. Na kane ka jingsngewsih jong u ka mih na ka jingïohi ka pop kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ka jingsngewthuh, bad ka jingmong ba jur hapoh jong ka jingim ka jong u. Bad u sngewthuh ka jingmong kaba jur ha ka mynsiem ka jong u. Pyrkhat da ka pop ka jong u ruh ka long kaba lah ban pynjot wat ïa kiwei ruh. Kata ka long ka dei ka jingpyrkhat jong u nongkhrong ha kaba u don ha ka temple, ha kaba u duwai ka jong U Blei. Bad ka bynta ba ngin nang ïa puson ka long kaba ngin ïoh ban puson ka jingsngew ka jong u nongpop. Ka dei ka jingsngewrit haba u ïeng ha ka temple, haba u dem ha ka jingduwai. Ka long ka jingsngewrit lem bad ka jinglehrain kaba khraw ha khmat ka jong U Blei. Bad u pynshisha ïa kane da kaba u ïeng na jngai. Um sngewdei ban leit hajan jong U Blei. U long U Blei uba khuid, U Trai, u long U Trai jong ki trai, U Syiem jong ki syiem. Bad u long u nongpynim. Kata ka long ka dei ka jingsngew ka jong u nongkhrong, kum u nongpop. Bad ruh um nud ban khmih ïa ki khmat sha bneng. Kata ka long por kaba u pyrkhat ha ka jingim ka jong u, u ïohi lut ïa kiei kiei naduh ba sdang haduh kaba kut jong ka jingim ka jong u kaba u la leh. Bad ka bynta kaba saw kaba u nongkhrong sha ka jingduwai ka jong u ka long ka jingduwai kaba u nongpop u duwai kaba kyrpad kaba ong, to isynei ïa nga. To isynei ïa nga. Kum ka jingshisha hi ba um don hok ban khmih lynti ban ïoh ei ei na U Blei. Hynrei beit tang ka jingpynshitom kaba un sa ïoh. Hynrei ka jingduwai kaba lyngkot kaba u pan ïa ka jingshisha bad u ïoh pdiang ïa ka jaka bad ka por kaba biang ha ka temple. U nongkhrong u leit duwai na ka jingsngewrit bad leit phai sha la ïing ba u la ksan bad da ka jingkmen kaba khraw. U Pharisi pat u duwai na ka jingsngew heh, ka jingsngew sarong, ka jingsngew lah, jingsngew bit, ka jingsngew biang. U sngew ba u long uba khuid bad uba hok. Hynrei u leit phai na ka jingsngew ïamrem. Bad U Jisu bad ka ktien ka jong U Blei ka kren ba um shym la ïoh pdiang ïa kata kaba u kwah. Para mynsiem kiba kordor, ki khun ki jong U Blei, ki paralok ba ïeit, U Blei u khot ïa ngi. Bad U Blei u ïohi ïa ngi kumno ngi long. Ngi don ar bynta ha kaba ngi don, haba ngi ïeng kano kano ka jaka, haba ngi pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. Ïa sa lei ngi leit na ka jingsngew briew, na ka jingsngew lah, na ka jingsngew bit, ka jingsngew biang ka jong ngi kaba ngi lah ban leh ïa kiei kiei ka jingim ka jong ngi. Ngim ïohi ïa lade kaba ngi long ki nongpop. U nongkhrong u ïohi, ngi ïohi ka ktien ka jong U Blei, u ïohi ïa lade, u sngewthuh ïa lade ba u donkam ïa ka bor ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. U donkam ïa ka jingmap ka jong U Blei. U donkam ïa ka jingïarap ka jong U Blei ban un ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. To ngin ïa puson ha kane ka por ha ka jingïaid lynti kum ki bangeit. Lane kum ki Khristan bunsien ngi sngew kumba ngi long kita ki Pharisi. Ngi sngew ba ngi long kita kiba lah ban leh. Hynrei ka dohnud ka jong ngi ka jngai na U Blei. Ngim ïohi ïa ki pop, ngim ïohi ïa ka jingduna, ngim ïohi ïa ka jingtlot. Hynrei ba kwah U Blei, kwah ïa ngi ka long ban pynbeit ïa ka jingim lada ngi long kumta. U Blei u khot ïa nga bad ïa phi. Kane ka step ngin ïoh ban ïa puson lang ha kane ka por. Ngin ïeng hajan jong U Blei ryngkat bad ki jingkit kiba ngi don ki long ki pop. Ba U Jisu u khot bad u ong ha ka gospel jong u Mathaios, ha ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Ngi sngewthuh kum ki briew ngim shem hangno hangno ka jaka kaba ngin ïoh ban shongthait, ban buh ïa kata ka jingkit ka jong ngi. Hynrei tang ba ngin bret, ba ngin buh ka jingjahthait lane ka jingkit kaba khia ka long ha U Jisu Khrist u long u nongpynim jong ngi. Ngi long ki nongpop kiba la jep bad kiba la rem. Ngi long ki briew kiba la duh jingkyrmen. Ngi wan hajan jong U Blei kum ki briew kiba ngi donkam la ba ka jingïarap, bad ngi donkam la ba ka jingpynim ka jong u. La kano kano ka jingim kaba ngi don, hynrei U Blei u kloi ban map ïa ngi. U Blei u khot ïa ngi ban wan hajan jong u da ka jingsngewrit, da ka jingsheptieng, da kaba ngin ïohi ïa lade kaba ngi long kita ki nongpop kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. U Blei u khot bad u kwah ban pynim ïa ngi. U nongrwai sha mynsiem u ong, la ñiew ki ktur, la ñiew u shep, hynrei ka jong nga, jong phi ka long kham tam. Hynrei U Blei u don ka jingmap. U Blei un kyrkhu, un ïarap. Lyngba kane ka por, kane ka step kaba ngi ïoh ban ïa puson lang lyngba ka ktien ka jong u. Bad U Blei un kyrkhu lyngba ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Trai, ïarap ïa ngi ha kane ka por kaba ngi ïoh ban puson lyngba ka ktien jong me. Ba ngi ïeng ha ka jaka kaba kyntang ka jong me ko Trai, bunsien ngi sngew tang kaba paw kaba ïohi shabar. Hynrei ka dohnud ka jong ngi, A Blei, bunsien ba U Mynsiem Bakhuid jong me um ïoh ban shong, ban synshar ha ka jingim ka jong ngi. Ïarap ko Trai lyngba kane ka ktien jong me. Ngi long ki nongkhrong, ki nongpop kiba tngit. Kam kaba ngin wan ha khmat jong me kumba ngi long. Me ïohi bad me tip, me khot ïa ngi, me kwah ïa ngi ko Trai ban pynim, ba ngin long ki jingthaw kiba thymmai jong me. Pdiang da kaba nguhsngew ko Trai, naba ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai. Amen.